Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hagasin sa Banyngkong haga history jong ka Skul Banyngkong. Ki Nonghikai kilayami banra Lama Ïong gom kadak ban persya ya ka jingbom le jong ka Sorkar jela halor kimat Jingdawa bakilapha badru bandawa ban wengno ya ka principal jong ka nika Skul. Kani ka jingra Lama Ïong jong ki Nonghikai ka Skul Banyngkong kabadai ka Skul Sorkar kalalong hakasmi baar hakapormen step bat mensni. Ka Banyngkong kadai ka way na ki Skul ba pau khmat haka jela bat kadong shatay la mingi bat kaladon benta la shis pas nemtam ka jingmi kan san jong kini Nonghikai Skul Banyngkong kalapan kendet yaki babun balang namar kalong ka Sien ka Banyngkong bakin yami kumni laban kadaw baka Banyngkong kadai ka Skul ka bapenya so bat ka Council for the Indian School Certificate Examination bat ka penya ya ka examen ICSE bat ISC. Kani ka Skul kadon nadu kelas KG hadu kelas 12 bat kidon komba ar hajar ngut ki khana pole bat komba nyo phongut ki Nonghikai ki balapura hakakam. Ki grievances jongi ki bangila submit ka government tala kaya sila do khabar tale ka government commission na le hado kani ka po na ka daw kum ki Nonghikai dan ka jingkit clean ka patna ka Skul ni dang yai up ka government in re ka government commission le so ni dang hado menta ni don ka jing smo no sim na ka patna ka Skul nimtip ka ka bangi day banle this is our first step ka bangi shim bangin yang ini kataru ngim shim penduk kelas lagi kena ni shim kelas ni apa tu kepor ke bagi kena kini na Skul bat bangin penpau yang tadi ke we have submitted to the government but our main objective is stepping down of the principal. Stepping down. Our main demand is that stepping down of the principal. Nagaliang unong san Hima ula persyang banyak keren bat ka principal jong ka nika Skul. Henry layo jingtep bakam shimla dan satya namar kadang don hapadeng ka syuti. La persyang ru banyak keren bat ka vice principal Henry kam shimla kwa banong AA halor kani ka jingra Lama Ïong ki Nonghikai bat ki Jingdawa jongki. Henry kini ki Nonghikai ki klempen thut satya yaki kelas naba kilara Lama Ïong haswa ban sedang Skul bat ondala wai Skul. Yes, he's still there.